Uwe usnar nong tu bala syak tuet jor ka nong ba shilong ula syak kem no haki bor pulit haki benta jong ka nong ba haka arhnyo tarik unailur. U Superintendent of Police ka East Khas Hills uba Sylvester nong tinger ulaya tu ba uni usnar nong tu udai uba kerteng usyan bor waklang ya uba latip ru kum umol chan ula syak kem no haki he pulit ringkat ki pulit napok lai imkra police station. Usyan bor laong ba udai ru ubala syak subajur halor ka jingdon keti haki babon teli ki kam tu kam thim bat ki jingja kam lute ki balaja haki benta jong ka nong ba shalong nadu usnem arjar arhuar ong USP. Nalor kata udai ru ubala syak tuet jor halor ki sautali ki weipat ki kes bala register hapo Sardar Police Station. Menta ka jing tokit ya uni ubriu kadang ya syakman kenang banlap ya ki jing shisha haka bay day bat kini ki kam tu kam thiem bat ki weipat ki kam pentrium.